nagabinda kong snora simsat ban nagabinda ka jingay ka jungo Chris nagabinda kong trin lamare ban ya ka jingsu ka jingko ay jingkiam duay nagabinda ba Marius Marwain ba da biolinda kadesa pat prangut kipun kamda nagabinda karlang kadesa pada Sngi kam in the kasni but bandrilang kadesa badap Sngi ka la shay kasni baga bor Jisu kanang treha ka jingim chaki Sumji ruas tang mas pukui dabar lai spa lai puntriu lai spa lai puntriu para tong in IT man lagi jing dumu shime jangi hau Jisu hakane ka par iduai na kabinda baraka jinga e kabangi trang hakane ka yom Lent pau Jisu kan diu buram yangi badun perlong yangi ikon bekan sai jomu pau ni alam yangi shagi jingjab haman lagi binda janga jingim jangi iduai ru nagabinda ka Bible Convention hakane ka sngi sai jain Pakabor Jisu nam pau habara ki brio ki bawan shimenta hakane ka Bible Convention. Ha kerteng uppa badu kon badu men sim Bakhuid. Amen. Ka jinga e jungo trai jungi u Jisu Christ bad ka jingi jungo blai. Lem bad ka jingi sulok jungo men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barong. Pangisang espor ban panmap nagabinda kilait jongi baro ngidang yusngo na kajimpuli ban Nyngkong kumno uble ulak pen karpang yawu naman ban pen kuid yawu naka jimpang nyang toli ladangi pendam yalade hau Jisu un pen kuid yangi na baro jait kinyang toli haka jingim jongi haka men siam jongi na baro ki jingdona jongi na baro ki jing tolad jongi hakane ka por ko himmen ko para tongin pendrit yalade ban shashkar yaw trai ban shashkar yaw Jisu ban kongu yawu na ka ban light luit na ki pop na ki jing tolad ki jing tuna ka bangi don haka jingim jongi sha yaw Jisu ban tre haka men siem jongi sha yaw Jisu ban tre haka jingim jongi bangin dupla ban job haman la ki pop man la ki jing sini Jisu be it mahap yangi sait kud yangi na kini ki pop baro ki bangilale nga pala pau play badan board baro bade happy ko hinmen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle palad janga da ki jingle palad janga da ki jingle palad bakraw e janga na markata karpadi ka Maria Bakhuid ka bayaisa ka tisoti ya ki angel ba kiri koi badi api ko himmen ko para benduwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bar unis ne yangi badandala ma pi ki pop jangi unyalam yangi shaga jangi bam jik Amen. Try can rat go blay is yangi try can rat go blay is Go play.
dong i penim yangi. To nginia duwai. Ngibu ikajing dumu shime. Bagabor Jisu nampau haga jingim jangi. Haki himen ki para jangi. Habaro ka jingele jangi. Bangilong ki basizo, bangilong ki bajab. Iduai na gabinda ki bapang ki bashitom. Ki batiaha ki hospital ki batiaha ying. Balemba ka nega mas Bakhuid kinangyo jingay ka jingkar ku halo jangi. To ai ba ka jing so sene ba klem sange jame ko trai kan pen kuit bat kan yada ya kabalang jame ba na ba klem mame kamla ban yang skem to ai ba ensen shar ya ka barabor da ka jinga e jame da utrai jangyo Jisu Christ ukun jame uba imbat san shar renka badme ha ka jingelong ka ve jangumen sim Bakhuid ublay jinom la jinom. Kajimpule na kitab jong kis im. Ha kito kisngi unaman urang ba pardon jong us im ka Syria. Ulalong ubreu bakraw hakmat ukenra jong u bat ya uba lanyo buram shibun e. Namadei da u ba utrai ula ai jing job ya ka Syria. Ulalong uriu shlur ubaklan bor henrei upang nyang tholi. Kalajia bahakawe naki jinglet kurup jong ki Syria kila yo rong koidi ya kawe kasamla khna nari Israel bat kabala kelalong ka shakri utunga kanaman unaman kala ong hala ka kenrat bandau kenrat jonga unpen iyalade haunong etulupa uba hasa Maria unpen koje u na unyang tholi jong u kumta unaman ulalet yathu ha u kenrat jong u kasamla kabanari Israel kalayathu yanga kumta te us im ka Syria ulaong khilet menta bat ngan pha shiti sha us im ka Israel kumta ulalet bat ulara bat u shipho talen karupa hendreu hajar shekel kaksier bat shipho riam ki jankup te ulara ru ya ka shiti sha us im ka Israel kabatho kumne haba kane ka shithi ka poi shapi to tip badai manga ubala pha shapi ya unaman ushakri jonga ba phindu pen ko je u na ka jingpang nyang tholi haba us im ka Israel ula pule ya ka shithi ula kat ila ki jan u ong artat hato ngadei ublei ban pen yap bat ban pen im ba uneu breu uphak tien shanga ban pen ko je ubreu na unyang tholi jong u hada perkat bat pej kumno uwat dong ban yakajia bat nga henrei haba u Elisha ubreu jong ublei ula yos nyau ba us im ka Israel ula kat ela kijan ula paktien sha us im o ong balesha phikat ela kijan pha unwan shanga menta ba un duptip badon unong yathu lupa ha Israel kumta unaman ulawan bat laki kulai bat kikali kulai bat ula sange hakmatin khang ka yeng u Elisha bat u Elisha ula pha da ubreu ban ong ha u khilet sum hawa Jordan hnyeu sin bat ka do jong phi kan sabha biang bat phin sakhoj artat henrei unaman ula bitar bat ula letno uda ong hapet ngalanang perkhat ba unwan ya kendu yanga ba un yang ban kerpat ika kerteng utrai ublei chung u bat ba un kawe yala kakti halor kajaka bat penkot ya u bapang nyang tholi hato khamla ka abana bat ka par kiwa Damascus ban ye kiwa Israel baro omla bangalet sum haki bandup khoj kumta ula phai bat ula let no daka jingdom henrei kishakri jong u klawan hajan bat ki ong kokpa jonga lada unonge thulupa ula hukum nyepi banle ka ka bakraw hato phin tre banle yakata katno lelei haba u ong hapi
to sum bat pin sakhoi kumta ula let here bat ula pengamila de nyeu sin haka Jordan kat kum kaktien ubriu jong ublei bat kasni do jong u kalalong biang kum ka jong ukunlung bat ula khot par te ula let pai sha ubriu jong ublei ma u bat kaken hun jong u baro bat haba ula poi ula yang hakmat jong u ong menta ngatip ba omdon blei hakaperthei baro Henry tangha Israel kaktien jong utrai Isomo yaune. Samsa tuan nomor nyospa atulai. Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. U Jisu ulaleit sha Nazareth badula kren haki paidba ha ka sinakok. Shisha nga ong happy omdon unongya tulipa ubayo burom hasnong lajong. Henry haka jing shisha nga ong happy ladon shibun girikende ha Israel haka por u Elijah. Menba la penrang yakab bening ha dulais nem Henry banai baladon gan nem suniu kabajur keleng kari penban yau Elijah om shimpa shakaway naki Henry lapa tang sha sare pat ha Sidon. Shakawe kabriu kaba sa rikente. Baladon bon ba kibasa nyang lingkut ha Israel ha kapor jongu nongya tulipa Elisha. Pinban wat ya uwe naki om shimla penkui. Laitang ia u naman unong Syria.
haba kila yusngo yakane, baro kibala don haka synagogue, kila dap daka jing bitar, kila iyang joy, but kila shop ia o shabar kashnong, late laka linti. Ka gospel jong utrai, Tira Yahweh Kudris. ko himmen ko para bayir hautrai Jisu Christ. Ngiyos ngo haka jimpule mendakasni. Unaman ula pediyang iya ublay. Kinong Nazareth kila kentay iya ublay. Unaman ula yomad iya ka jingid kerpang jong ublay haka jingim jongu. Badulala ban penbana. Omdon ublay haka perte. Henry tang ha Israel. Omdon ublay haka perte barokaway. Henry tang ha Israel. Kane kalong ka jimpan pana. Minta ngirung ilaban penbana. Shisin bang yomad yaga jingisne yaga jinga jongu Chris. Omdon uble haperte barokaway. Henry tang ujisu. Kumno ilaban penbana. Kane ka kubor daga jingim jongi. Tang lada ngi yomad ujisu. Kito kibam yomad ya ujisu. Kimla ban ong satia. Omdon uble haka perte baro. Henry tang ujisu. Ngiyos ngo. Siapanga jingle jongi nong Nazareth. Kaya ka jingduna jongi nong Nazareth. Kilas ngo shngain. Kilas ngo sarong. But kila perkat barabor. Kidon hapo. Kidon hapo ke jimpe jongu balay. Ki barabor kisno kilong ki buriu ki badon hapo kahima ubale. But baru ki buriu ki don habar kahima ubale. Kisno insider status. Kila kain yalade bakilong insider. But kiwe baro kilong outsider. Maki ki don hapo kiwe kidon habar. Kane kalaban longa jimma jongi bun gi kristan ha kane ga juk. Ki perkat barabor kidon hapo. Henry kidon habar pinban. Ngi perkat hoit namarba ngalong kristan ngadon hapo kahimau palay. Kane kalong tangga jim perkat. Kane kalaban long tangga jing snow jongi. Kane kalaban long tangga jim mudur jongi. Haba ngingim patle kano ka kam ban perlong iyangi hapo ka himau balay. Iyo pinban ngidon habar. Ngiperkat ngidon hapo namarba ngidon kane ka nam halo jongi. Kumbalong ki Jew. Kila perkat barabor, kilong ki buri bala jid kerpang. Hoit unaman uang, omdon uble ha ka perte barokaway, Henry tang ha Israel. Uble udon ha Israel. Uble udon sa udong jongi. Ujisu udon sa udong jongi. Kahima uble kadon. Kajimbenim kadon. Kajinsius pa kadon. Henry ka jingkili kabangi deban kili. Hato kane ka jingsius pa. Kaba ublay utarwa hangi. Uba wanra hangi. Hato kane ka jimpenim. Kaba ujis ula wanra hangi. Kadon neyam hapo jongi. Tenteng ka jimperkat jongi. Hoit ngilong iburi balaitim. Kumbala perkat ya ki Jew. Ngisyu perkat. Syu mudur. Bat ngi keren sarong. Bangilong kristan. Henry ngimpat don kano kedak ne kikam kaba perlong iangi banyai ne hapo.
Tang na marba, ngilayo yang kene ka nam, ngimpat long ki bryo badon hapo ka hima ubalay. Ngide ben tre na ka benda kene ka jinglong. Ngide ben yai tre badubale ben yai sa barabor hapo. Nakataga daw, haba Jisu la leisha Nazareth, ki bryo kimla ban pidyang satya ya Jisu, namar ki ong ngi itu bhayawu. Ngi itu bhayawu. Ko himmen ko para bo na padain jongi ngidon ke jingtip shapangu Jisu. Bo na padain jongi ngilong ki bapuli Bible les. Bo na padain jongi ngilong ki bala shahikai shah ke jinglong jonga balang lese. Lese bo na padain jongi ngilong ki batip bhaya ke document baro jonga balang. But baro ki doctrine jonga balang. Henry kane ke jingtip shapang ke jingi kai jonga balang. Kane ke jingtip shapang ka rukam im hapo ka balang. Ne kane ke jingtip shapang baro ke niyam ke rukam jonga balang. Kam shimla banyarap yangi bandon hapo. Ke jingtip marwe kamla ban penim yangi. Henry ke jingid kalaban penim yangi. Ke jingtip marwe kamla ban penim yangi. Henry ke jingidu bele kalaban penim yangi. Kaya ka bala jia haka jingim jongi pait Israel kalong ki Jew kalong ki don jingtip Henry kimpa don jingid bunsi. Dena kata daw ujisu ula keren persya bunsin iya ki Jew namar pilong kum ki jingtip pushara nabar pimdon eye hapo pimdon jingid hapo Henry pilong giba bud ya ka rubrics pilong giba bud ya ka ain ka rule pilong giba pinbiang na dong syadong Henry kalam pinbiang eye hakadonu ladang ngi ngim treben pinbiang ye kie hapo kadonu jangi kammendoy ban ong bangilong kerstan ngiru ngin kelalang kiberyo bala syakendai namar kita kiberyo kila raya Jisu syariat da kabamut ban kenyat yauna ria bunsin kajingim jangi kalam tikkum gane kekam ngiru ni kenyat ya Jisu syariat ngim tre ya Jisu banyat trelang badni malaka kelip ma janga jingim ngikwa kampala henrengim don jingay halur Jisu hangne Jisu la kran shay kadar hakabayo iye ki donu jangine ki bryu jangane ka nong Nazareth badu Jisu kadaw yaki umaham yaki ubole ula penpau ya kaburom syawun naman nong Syria jendin ubele ula peni ya ka jingisne jomu syaka rikende sarapat kalong jendil Henry ubele ukoloy ban penim ya ka jingisne ubele ukoloy ban wanra ya ki bahabar hapo badu ble u kentait ya ki bahapo syabar kane kalonga jimma kabangi dei ban kusia yo uble un kenyat ianga yo kabangi persyang ban kenyat ya uble syariat ngiklat barabor hakane ke jingle jongi uble un kenyat yangi syariat keriat hangne kalong tujo habangi perkat yala de ngas no biang ngadon nadong syadong hake jingim jonga ngas no komen ngadon kaspa kapo ladang ngam mane ubleru kamlele ladang ngam kongo ubleru kamlele namar ngam duna eye kinmau leze uble ukenyat yapi syariat habapi kenyat ya uble habapi persamban kenyat ya uble syariat de mapi pin ngop hakaria kane kalonga jimma ko himmen ko para kabangi de ban sumar na kane ga jimma kiju kim shimla sumar nanda uble la kenyat yaki uble la kenyat yaki
ublay wala kentait lada mga ban mapi ngiyang ban kentait ya ublay ken mau shua bangin kentait ya ublay unsa kentait yangi tongin duai hakane ke Ïukharist Bakhuid bangin num long kum kita ki kon ba ap ban kenyat ya utrai henry ngin long ki kon ba treshitong ba bandon hapo ka jingsen sharjongu hapo ka hima ai ba ka jingi du Jisu kanang sutir hapo jongi Jisu be id karku kardo yangi penslay yangi wan ra ka ne jing so tu hangi bangin nang pendrit yalade bangin num poi shabar ka jingi jame shabar ka hima jame bangin treshitam banya trelang batme baga jinga e jame kan perlong yangi banyai ne para bor hapo enyaro ya utrai Jisu Christ Amen. tangin play ka jinge ka jingi ngange au play para ban bor baro nong tau ka play para Jisu Christ kun baweju utrai jingi ya ubala puna men sim Bakhuid ya ubala kana ka Maria tesati ya ubala shalaben hapo Pontius Pilatus la sanar panayabu la yap la tepyabu la ya shakibaya ka Sngi ka balai kami pan ki baya ula kio shabene usang shakamon play upa badon bor baro nang dawn wan pan ben bishari ki bayim bat ki baya ngangeit ho men sim Bakhuid ha ka balang ka tlik Bakhuid ha ka jinga silo ki rikoi ha ka jing ma igi pop ha ka jimmi pat ka dot da ka jingim bam chikut amen Laispa nyam putri. Shimen ba shimen sim, ku Jisu Christu trai, irame kuka, lazina yuku kawai, ilang mukau Christ, devoutly according to panong uku baba. Shimen ba shimen sim, ku Jisu Christu trai, irame kuka, lazina yuku kawai. So ay ngilong Christ, akem magnyada kajing shito, panlong kawan baba. Shimen ba shimen sim, ku Jisu Christu trai, irame kupa, lazina yuku kawai. to ya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jumpi kallang ka ba priang hun hau blay upa badon bor baro ko try to pen kala nakabenda jangi ya kanega jing tarwa da ka bangi shakriyame shaka sakrament ba ai jingim dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim to kan tiu yala ki donut to gina ingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa bakui ko blay badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai ka ngu kadem jongi da ka jinglen lade knamban pindu bor ya ka jing sarong jongi kinompop bat perlong yangi kinong pertubud ya ka jing spoon jame haba ngi ya ailem ya ka jimbam jongi haki baduk patkumda ngi pendon buram yame rengkat bat belin ba kiangel kadba ngi penbana da kawe kasur ya ro Bakhuid, Bakhuid, you try.
ko himen ko para ha kene ka por ka bakan tang tam pen demai ka jinga de jongi bar Jisu bangin don barabor hapo rangkat badu ha ka jing riu balai jongi ha ka jing doai jongi ha ka jing ai tilu jongi dashisha melongo Bakhuid ka trai ka te mei jong ka jing kuit barom namar ka tangi karpadia me to pen kuit pen gantang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen sem jame kunga jer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagasna jango trai jangi o Jisu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya upu badak ba ingu yame ula kedia yavu badulai halage senran u om toshim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga yakaba enaiti nakabinda jumpi Hagaju keru kamenda lalayabam ulashim yaka kuri badak baingu biang yame ulayaka halage senran u om toshim batodi nakane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut yaka bayan penmi naga binda jumpi bad naga binda ki babun naga binda ka jimap yakipop tole yakane bankan mau yanga Kosnam bakardor jango Christ. To pen kuid yangi. Pen kuid yak men siem hadim pen kuid. Pen kuid pen kia yak bapangi bashitam baro. Yada yangi na obamen. Kajimaya jongka jinge. Katasin bagi mamyune upu bagi dinagane kakuri ipen naga jingyam jongi putra tadadung bewang Namar kata ngi ke ba pen menda ya ga jingia bad ga jimi pa jungu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aiden namar mela nyu yang ngi ke ba bit ben ya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar padia me ba ngi ke ba yo benda hakamet bad ga snam ukris ngilong ke bela penyat le khawe da umen sim Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme kabela priyang hasatala ka partay Bato penjana yaka haga jingi rengat badulio upa Bakhuid jangi will bado bishop jangi but bar killing do but kirinium taken maulemro yaki himen ki para shinrang but kinde kibela yotia da ka bakarmen yaga jimmi pa badia baro kibela klat no haga jingi sne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bara ni karpadia me ba rengkat bat kamari ya teiso di Bakhuid ka kamejang ubalai ujasa Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baharu ki rikuid ki bela pen sobha ya me pateng na pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut bat bangin ro bat pen don buram ya me da ukun jamme o Jisu Christ Dahu lembadu badhavu kallo hamayu blayupa badan bor haga jingelong kabe jungumen sim Bakhuid baro koburam bat ke jingero junam la junam Amen. ko himen ko parato ngin tuwai nagabinda baro ke jingdon kam jungi nagabinda ke jingoi jingkia met badmen sim nagabinda ka Bible Convention haga nega sinsai jain
nagabinta ki pada ke ka sngi ka minta ka sngi idwai nagabinta para ki kinna ki padan ha padenge exam ki ba ab igirsal ngi IT abar ke jing tumo jangki baga bor Jisu na seizo ha ke jingim jangki ko pa jangim ba ha bane ka long ka bakhuid ka kerteng jame kanwan ki ma jame ka long ka mon jame ha kendau kum ba ha bane toai yang minta ka jimbam jangi ka ba hala ka sngi Badama ingi kireng kang jangi kumbangi ringi map ige place new yangi badwa telam ingi shang jimpan shoy and rate the polite ingi na kabasiniyo top light yangi ingi karpart ko try na jing siniyo baro haga jing spoon jame toy jing suk jing sign haga sngi jangi kanamba da ka jing yarap ka jing isne jame ngi light baro bona ka pop but ngi yo jing yada na jing jin jar baro kadbangi dang hap kemelindi haga jing karmen bakhuid but ka jing But ka jingetli kawai kat kum gamon jame. Mamai ubay im pada basensya junom la junom. Ka jing sukutrai kandon barabo rengkat bat pim. Dap da ka jingi du Christ tang ini ay markelia. Hakumi ukun lamboro jongo blay. Hakumi ubakit no kapop jonga parte. Sukito ke bela korcha ka jingawai jongo ukun lamboro.
Jisu. Yes no ngo yame. Bamela one hapoka do nur kamen siyam jangi. Yes no ngo yame. Bamela pen kadang yangi daga communion Bakhuid communion men siyam. Pelong yangi ro. Ban wan hapo jame. Ban yaisa hapo jame Jisu. Lemba kanega jimpediya. Wadnum shayangi ko Jisu. Ban mi habar ka jingi jame. Ban pajingai na me. Jisu bayi. Wadnum shayangi ban kinyat ya me. Ban kandai dia me. Namar kano gada. Bayi sumari ngi Jisu. Kabangi pang habangi shutta. Habangi tiapang. Habangi sao jinja. Habangi sao kudlan. Don lang bat ngi Jisu. Yadai ngi Jisu. Ben slay ngi Jisu. Ben koi ben kya ngi Jisu. Kam dame. Ya kini ki himmen ki para. Ki baduai. Agane ka mas Bakhuid. Ay baka chingang no jangi bahro. Kalong ka ba sa iso. Shimti pura ko Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Tog in ya Dubai. To ai baga jimpediang yaga sakramen jameng i karpad ko trai kan vanra yaga jimpen koi but kan penyatali kawai yangi dau Chris utrai jangim utrai undon reng kad but pim no yaga kle jambe karpad ga jinkar kunaw Jisu to ai ba kakti kamon jameng i karpad ko trai kan yada yau pait ubakot karpad yame badenda melapin kud yaki tos ngoba banai jingi kai Kramba, daga jimpin tingen kaba minta, kin poi shagi jimba, kiban sawan. Dau Chris utrai jangim. Blay badan bor baru enkar kuya pi uppa, baru kun, baru men sim Bakhuid. Ya leisup pen pana ke kubar baba jang utrai daga jingim ke jampim. Bar